Kaburam syau blay bani ayo yo blay sesisian pat hagri ke klemat yo ya kaban IAP ke jing slog ke belengkot na ke tian ke jong blay ban ke kwa ya kaban beteng ya ke ni ke jing kai shipang kum do ban job ya ke jing do men sem ke jing do men sem ki wan hai ke bon rukom ha ke jing em jong ki breu ban hagri ke klemat ke mentang kwa ya ke ban ai ke jing slog kata ke long haba ublay usngap jar habangi duai bat ngem shim le yo I ya kata ke jubab ha ke jing duai balangi pan ngem shim le I kata ke bangi pan hadian bangi langet de download jengi baro ende ngem shim le yo I ya ke kamba ke ke bangi don kamban tip bat ke bangi don kamban le kendiat ngakwa ya ke pinsul thu om tang ke jing ai men sim ende ngi don kamban tip ya ke jing shisha ke balong ke tien ke jong blai ke ban supply luat yang aba jepi ladangi piang ya ka kum bakalong ban ngakwa ia ke bangi nyepet hagri ke por na kanuksa ke banau Jesu Kristi abangi pet sya kanuksa ke banau Jesu Kristi kalong kanuksa ke bajanai berbor ke bamdan ke jingduna hai eru tina ke benta jong ni ke jing selok ru ngakwa ia ke bangi nyepet syapang Jesu Kristi ke jingya lenti ke jong ke Bible ge tho ba men bau Jesu Kristi shwa ia ke bon sedang ia ke jing syakri hagasngi ke bulet sya ke jing pen baptis dau Yohanes haga wa Jordan ketien ke jong blai gi thu o Matthias ke long ba lai ke khat ke khat riu de ke khat nyo bagasur bat ke jing sawa ke bada meneng ke lawan rengkat bat ke jing wan hiar ke jong men sem haga dor jong ke paro hakmi uni ulong ukon ubanga shams hoba e ketien ke jong blai gi thu ba kasur ke basawa na beneng ke lawan badam tang kata ke ketien ke jong blai ge thu ba ke we ke singi hapdeng jong ke jing syakri habo Jesu Kristus rengkat bat ki senran let show lom jong ke jing pen keladur the Bible ge thu sai hisen pat ke surga lawan da beneng bat galong hakmi uni ulong ukon jonga tu shashkor ya o gi ba ke sur ke beneng ke juan ya ke ben kren bat om tang hau Jesu Kristus kata ke sur kala sawaru layo sngoru da kita ki breki badan rengkat badu kani kalong ke ba ai men sim bad ke sngau tenat ladakan jah ke jing em ke jong ajong piru henrik ladona ke jing lenti ke ba Jesu Kristus yat ha ke ba duai henrik ke sur kam shim lawan ashwa ba Jesu Kristus ki holo jong ke dingpna ke Bible ge tho ba Jesu Kristus ula linga ula pisa ha ke ta ke jing long breu ke jong namar kani ke kam le ke kam ke besting kani ke kam ke ba e na ki ba e tam bat om dan ubri ubala ban shim ya kani ke benta lai tang u Jesu hi ketien ke jong blai le fen puli Matthias ke long ke ba arfun rio ke khat ke ba lai pupra sngap kan puli ke kentien ba ke Bible ke kren chapang u Jesu Christ habakum taw la ong haki ke men sim jonga ke ngau pisa e kat ban sayap ye shong hang ni to ya apru lembat nga ketien ke jong blai ke tho bo Jesu Christ u ye tho ye ga ta ga jing ngau jong u sheki senran ba ka men sim jong u ka pisa e kumban sayap tula kerpat ke senran bikini shong lang bat u ha ga jing duai ka we na ga jing duai ke bla bo record ha ga ketien ke jong blai ke tho bo Jesu Christ duai kum ne ong ko khpa jonga la da don la tu ai ba ke khuri kan yo like no na nga ben ban om kum ba man manga henrei tang kumba memon aktien ke jong blai ge tho bo Jesu Christ ulapan na ukpa jong u bala dalong kamon ke jong u un light no nagri ke khuri kata galong ban syayap halor ke ding pena kum ulang kenya na ke benta ki pop jong ke perthai baro ke we Jesu Christ uklem le ke we ru ke pop ben ban u hap ye ke ban kit ye ke pop jong ke perthai baro ke we ka dei ke jing sya ke bam dei hok jong u kadai ke benta jong abat jong pi ya ke banyak balor ke ding pna lesi de ne ke daw kala pen pisa e u bat u Jesu Christ sabula duai ke ni ke jing duai shimla ya ke ban shu duai marwei ula khat lem ringkat bat ke senran bat ke ktien ke jong blai ke ong hadu laisien u Jesu Christ ula duai ula pan ya ke ni ke jing pan na u kpa jong u henry ke Bible ke yetho ba kamdon kanu sur kabala sawa ha kita ke jaka
ngaju perkhat bala ka don ka sur ka bana beneng ka ban jubab ia kita ka jing duai ka jong Jisu ha kita ka por lese kita ka sur kan ra ia ka men siam ka jong kan ra ru ia ka jinget jong ki senran hau Jisu Kris penban ka ktin ka jong blai kam shim le yatho baga don ka no ka sur ka bla sawana beneng kumbau Jisu Kris ula kiu nagawa Jordan habala dap ban pen baptis habau min simu ko jong blai uwan ban hiara ukum ka paro kasur kam shim lawan men bau Jisu Kris sudah rengkat bat kisenran haga haulom jong gajing pen kaladur hangni iba kalong jar ngim shim le i ya kanu kasur ban ngim shim le osngo ya kanu kasur the Bible ka ong bau Jisu Kris ula duai hadu bakis ep ke jungu kilami daga snam pila ban shem me gata hau Lukas kalong ba ar kad khat ke basau pusau om tang kata ka tin ka jong blai ka ong andau Jisu Kris ula kiu halo jong ka ding pna ka Bible ge thu ba sashi sen u Jisu Kris ula khat shu khpa ula duai ka jing duai ka banna ka download ka ba khya hadu kata kan pule phi na ka gospel ka jong Matthias kalong ba ar punyo ka khat ka ba sau pun rio dia hamar ka ba khandai baje u Jisu ula perta da ka tien ka ba jam u ong Eli lama sabachthani kata ka balong ublai jonga balai ba mela eno yanga teki bana kita ki bai yang hangta haba kilayo snow kilayo ong uni u khot yo Elias agar khot ke basau pupra te kumni ru haba kila pet wena ki bad haba la shim ya ga sponge bad haba la pendap daga bajo bad bala sponge hau dieng ula pendi yu ki wede te kila ong tu nginyu i la da wanu Elias ban pen mu u Jisu te bola pertapat daga tian ke bakham jam ula aino ela ke mansiam ke Bible ke itu ba haba u Jisu u perta baro kila yosngo dan ki baong ba ngap ula khot yu Elias dan uba mare ia ke ban ai daga bajo ban pen shitam shushu yu haga ta gajing pertaba gajing duai ka jung dan patna peng jung ki ong nginya pet la utau Elias on 1m banyerap yu lani ban pen yu ngaju perkhat halaga jong gajing perkhat habang puson ni ga benta jung ka tien ka jong blai ala daga sur ke bana beneng kan ong ya kanu ka kentien la kan don gajing sawa na ga sur ke bana beneng lese kan don ka jinget hakini ki breu ki badan saudong ka diga ding pna lese kan don ka jing kela ka bamat kan don ka jing pediang baho da shisha uni pleng ulong khon jong blai kan repen ban kamshim la don kanu ka sur hatu kam long kum ta bon sien ha ga jing em ka jing iru ni ju duai ablai to le e ka kamba khnang ba ki breu kin yu i ye ka buram ga jome ba kin nget henrei u Jisu Kris da shisha ho ha ga jing ai len ti ga ju dan shibon ki kamba ki bu le bar ha ga ta ka kamba ka bu le ka buram ga jom blai ga la pa ba ki breu ga le ro yu blai henrei ha ga ri ga khlep mat ha ga por bu Jisu Kris dan ga ket semane kam shim la dan kanu sur kam shim la dan kanu ga kamba o Jisu Kris uperta halor jong ga deng pna kam shim la don kanu sur pat ngim shim la i kanu ga kamba pat kibre kim shim la ye ga ban pediang ban ngedru bo dei u khon jong blai henrei ngi aingo yo blai bo Jisu Kris ulong kan nuksa kadon ga por ga jinga lenti jongiru ka dei ngi bingin nya kumbo Jisu Kris uya kindiat snam hadien jong ga jinga pa ga jimi pat ga jong tra Jisu Kris sawai pat usyakri jong blai ubalong unong bot jong Jisu Kris ubakerteng Paul ka Bible ge tho bo Paul ulong usyakri jong blai hadin mula IT ga jingem ga jong show blai ula pendon kami u banyalap ga gospel amtang banyalap ga gospel ki dakla bat ki kamba kila jalang ba ga kti ga jong henry ha ga jingem ga jong shimat ula sham ula mat shibon ki jing kadon ka jing ka bola pan ublay henry penban ublay shim la jubab ublay shim la jubab ya ga ga jing pan ka jong inya puli ga ni ga por kum ba kalong ar karen kalong ga khat ar ga khat ka banyo Tien ka jong blai ka ongkum ni henrei khnang manganom sngo kraw palat namar ga jing kraw kortam ga jing pen pau labu hanga yo sha ga do ga jing pha u shaitan ban yo pen shitom yanga khnang manganom sngo kraw palat ken ka Bible ka ong ublai ula sha yo shaitan
banlong kum usya haga do naga benta jong Apostle Paul. Bat naga benta kaniga Bible gitu baula kerpat na ublay ba unpan kanria hadu laisien. Kumba Jesus Kristus duai gat semane laisien. Paul ru lapan na ublay hadu laisien ba unpan kanria no yikini ki sya haga do. Ngim da tip ki yikini ki sya haga do. Ndengenget ba kedai kita ki jing sya ki jong ki ba ulan yo kerteng haga khot ka ba shipo. Ki kita ki jing sya ki kita ki sya haga do haga khot ka ba shipo ka Paul wang. Nama kumtanga sobha ga jing tlot ki long ki sya haga do ki jing le ben ki jing sya le ben Paul haga jing kerdo Paul ya leng ba ga jing kerdo ka jing be ben ka jing sya be ben naga daw jong ka jing lap gospel naga bentau Chris ban kum juru ga jing shipa baro kini ki de naga benta jong Chris ka Bible ga yetho bola ya lenti leng ba kini ki aka baro kum ubreu uye kendo ya gani ga jing ha ga jing em ga jing ha ga do ban habo ye kendo ini ga jing ula pai khamat show blay ula kerpat no blay ban ha ga ga por blay ho shim la sngap jar re shim la ai ke ke bola pan ban ka tien ga jong blay ka ong bo Jesus Christ ula jubab ya ga jing duai ga jing u da ga ong kum ne ka jing ai jonga ka dap biang yame namala penjanai ka bor jonga ha ga jing tlot ka jing ai jonga ka dap biang yame ublay ujubab ya ka jing duai jong Paul om da ga ba penken ria ikita ki sya ha ga do ban da ga ba ong ka jing ai jonga ka dap biang yame dileng bagi ni ki art ligi nuksa ki bangal IAP ngaku aban IAP ki light ligi mat hagu pinun kaman sungthu habo ublay usngap jar ka beningkong habo ublay usngap jar ka kwa IAP ba pentip bo ublay utip khamha syapang ka jingdon kam jongpe bad ublay ulong ublay uba kraw uba tip ya ga bakut nadu ka basdang ngiju ong haga jing snow breu bat haga jing perkat breu kapor hi kan batai ke ai ke banja hagi sngi ki banwan kata kalong naga benta jong ki breu kamlong naga benta jong ublay kapor hi kam batai mu batai ya ki kamba ki banja hagi sngi ki banwan namar ublay udan syabar jong kapor daitang mau badan syabar jong kapor ublay badan syabar jong kapor uyu i ya kabakut nadu ka bastang ublay utip kumno bat lano ban le ya ka kamba haga jing em ka jonge ublay utip ya ka por ga badai biang ju slam than ju kloi than ka por jung u ka long ka por ka ba biang tam bat ka kamba ka jung u ka bu thu omdan bala ban khang kata kadi ka banding kong ka banga kwa fentip Jesus Christ wala do ya leng ba ka ta ka jing sha de ka jing mi nang ta ka long ka eke ka ba sngo tanat ula mi pat na ka jing tap bagi ka kerteng ka jung ula kentil halor ki kerteng baro ka ba ar ka banga kwa ep fentip kata ka long habo blay usngap jar kadai ken ka jing tenju iya ka jingat kadai ka jing tenju iya ka jingat ken ma ba ka jingat ka jong aba jong pi don kam ban tenju kumbaya ka ksiar don kam ban prang hagading kumtaru ka jingat ka jong aba jong pi ka ba kham kor ban ka ksiar don kam ban nyai leng ba ka jing prang pada blay prang ya ka jingat ka jong aba jong pi kai ka bambi nang ta kalong ka buram ka jong blay baru akhirnya crowd jong ka jingat haga Bible yai leng ba ka jing tenju yai leng ba ka jing bat ka jing le mano ba kwa ya ka jing mano ba kwa ya ka jing le mano ba kwa ya ka ek bam skol tan ha ka jing non ubreu ba kwa henry ha bang yai lenti nang ta de hang ta ken ba ka jingat ka jingi ka scam ka jingat ka jingi ka penshisha ba da shisha nadu ka download ngidon ya ka jing shania how play patang ha uhi kata ka di ka benta ka baar ka balai pat habo blay usngap jar ken mau ublay ulapun kre ya ka jingai na ka benta jongpi ka jingai ka ba ublay u ai happy ka long ka ba phla na ki ba phla tam namar ba ka jingai ka jong ublay ka wan kani kan penlengo ya ka perthai barokowe kan penlengo ki bre barok kowe namar haba ka jingai ka wan kani ka jingai kamla ban pen khlem ya ka jingai ka jongpi penyai don ya ka jing scam how blay penyai don ya ka jing suk ka bapalat ya ka jing shampang penyai don ya ka jing kemen ka jong utrai ha ka jing em
wat hapdeng jong ka jing pat ka jing le wala da pipan henry film yo penban ka jing kemen ka yaisa ha ka jing ke jong pi kai kata kataken kadai ka jing ke jong blame Upol ang ale thau buram ngaskop kemen penban hagata gajing trot hagata gajing shipa hagata gajing shale ben hagata gajing shaban ben balai namar gajing ega jong blai ka penla yu ban kemen hapdeng jong kata gajing sham ki senran ki jong jisu khambon ki sha khlai khle ki sha penyap naga daw jong gajing penban ki sha da gajing kemen unan weru ba sha da gajing sosi balai namar ka don ka jinga e ka jong blai ha ka jing em ka jong ki kum taru na ga benda ka jing em ka jong abad jong pi langi sko ko bo blai usngap jar abangi pan ya ka nu ha ka jing em nim dei ban sngosi nim dei ban kuslai shemi ka ni ka kabu ya ka ban tip ba blai ubangi sakri ulong blai ba kharao ka ba ar blai ubangi sakri ulong blai uba kwa ban yu I ya ka jingat ka ba janai ha ka jing em jong abad jong pi bar ka balai blai kwa baga buram ga ju kan pau ga jing em ga jingi len ba ga jing ai e ga jing te to blai ga jing suk no ran kat bar pi nga ngets kem hapdeng jong ga nu ga jing shem pen scam ha ga jing et bar pen ye ro ba jo try ga jing kemen jong try ka long na ga banta jong pi ga jing suk ga plat ga jing shem pang ga nyeri jai jai ga download ga jong pi amen te to ngi duai lang ran kat bar pi la ga ni ga khubor ga de na ga banta jong pi bar fila pan no blai rifim shim la yo pdiang Tungin ya dua kali kepor, hagi jika bagin kunyum, leban aingu ikajing krau kejong blay. Try blay nga aingu bambilong blay bakrau. Ngaingu bamdan ke bamla ban me, bilong blay de shisau bakrau. Bile iki kamba berki kampala haga por baga ya ke jong me he. Kapor ke jome kamju slam than kamju kloy than. Ban nga aingu eme blay na ke baga tien ke jome ke blay thu lupa bangi don kam banyak lang baga jing prang. Ya ke jinget ke bakam kor banyi ke siar. Ban nginget scam ko try baga jing e ke jome ke dap yang. Hapreng ke nugu jing shem. Yip tiang ye ke jing e ke jome haga ni ke klep mat. Haga kerteng ke badan bor ke kerteng ke jong Jesus Christ. Ngadua kini baro kibai wailang rengkat bat nga hagri klep mat ken pediang ye kata jinga e hagni ke klep mat hi haga kerteng ke jong Jesus Christ ngadua amen swai ke bangan penkut nga kwa bar penken ma pi naga benta ke ke jingi kai komno ban job ye ke jing do men sem pila ban pet ye kini ki link ki bingila bo ha ke description apo bar nga nget scam go blen kun khu pi haga no ke jingi sem penom do men sem blen kun khu pi